Sa shisien nga ainguh biang ïa U Blei ha kane ka por, ko ki lok ki jor. Bad nga khot sngewbha ïa phi ba ngin ïa pule biang ka ktien ka jong U Blei. Katno ka long kaba kordor ha ban ïoh ïa kane ka lad ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi iwei pa iwei. Nga ngeit ba phi la long kiba ïa kloi ban ïa pule bad nga ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka khyllipmat. Te katba ngin ïa sdang, to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien A Trai nga ainguh biang ïa me namar kane ka lad, kane ka kabu kaba kordor haduh katta katta ba me shah ïa nga A Trai, u briew ba pop, ba me la jied ban pynim ïa nga, ban pynim ïa ngi iwei pa iwei A Trai da ka bor ka jingaiei ka jong me. Kyrkhu ïa ngi ha kane ka khyllipmat A Trai, katba ngi pule ka ktien ka jong me, ïalam ïa ngi da U Mynsiem jong me A Trai, pyndonkam ïa nga u shakri barit jong me. Kyrkhu ïa baroh iwei pa iwei. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. Ka jingïapule jong ngi mynta ka sngi ka dei shaphang ka jingktah jong ka jingngeit. Ha u February 20 tarik jong u snem 2022, nga la ïakynduh accident sha ki thaiñ Mairang ha ka surok bah, bad ka kjat kamon jong nga ka la mynsaw bad ngam lah shuh ban ïaid, bad ka shympriah kti jong nga ruh ka la dkut kawei. Te hynrei da ka jingsumar ka la lah ban jem. Bad nga la hap ban shong dkoh ïa ka kjat ka jong nga haduh lai bnai. Bad nga khlem lah shuh ban leit trei, ban leit ktah. Bad nga la leit nyngkong ha uwei u nongsumar haduh ar bnai bad ngam shym la lah ban ïoh ïa ka jingkoit bad ka jingpang ka dang neh. Bad nga leit ban X-ray, la lap ba ka shyieng jong ka mat sohlah ka la don ka jingkdiah. Te nga la leit sha uwei pat u nongsumar bad u la ktah, u la sumar ïa ka kjat ka jong nga bad ka jingtah dawai jong u bad ryngkat bad ka jingkhem. Te kumta nga la lah ban ïaid hadien lai bnai bad nga la lah ban trei ban ktah biang ïa ka kam kaba nga trei. Mynta ka sngi ngan ïathuh ïa phi shaphang uwei u nongpynkhiah uba kham khraw na baroh ki nongpynkhiah ha ka pyrthei, uba ki briew tang da kin shu ïoh ktah ki la ïoh ïa kata ka jingkhiah. Lada ki don ïa kata ka jingngeit, ki briew kin ïoh ïa ka jingpynkhiah na ki jingpang kiba pher kiba pher kiba ki don ha ka met ka jong ki. Ka Gospel u Markos ka lynnong kaba 5 ka don ka khubor ïa phi bad ïa nga mynta ka sngi ban kren shaphang kawei na ki kambah ki jong u Jisu kaba u la pynkhiah ïa kawei ka briew kaba pang. Ka lynnong kaba 5 na u Markos, ngin ïa pule naduh ka dkhot kaba 21. Haba u Jisu te u la leit pat da ka lieng sha shiliang, u paidbah byllien u la ïalum lang ha u, u te u don harud ka duriaw. Te uwei na ki rangbah synagog u wan uba kyrteng u Jairos bad uba ïohi ïa u, u la dem ha ki kjat jong u bad u la duwai shikatdei ïa u, u da ong, ka khun rit jong nga ka don ha tmier ka jingïap. To wan buh ïa la ka kti ha ka ban ïoh pynkhiah ïa ka ba kan im. Kumta u la leit lem bad u, u la ïabud uta u paidbah byllien bad ki la ïakyntur ïa u. Haba u Jisu u la mih na ka shnong Gadara, haba u la dep ban pynkhiah ïa uwei u briew uba pang ksuid ha Gadara, u la beh ïa kita ki ksuid na uto u briew uba don ha u lum jingtep. Te u Jisu u la leit sha shiliang jong ka duriaw bad ki paidbah ki la ïalum, ki la ïa-ap ïa u Jisu ba kin ïoh mad ïa ki kambah ki jingpynkhiah jong u Jisu, ban ïohsngew na ka shyntur jong u Jisu ïa ki jinghikai kiba kordor. Te ha kata ka por la wan uwei u briew ryngkat bad kita ki paidbah kiba la ïalum sha shiliang jong ka duriaw, bad u la ap ïa u Jisu, bad u la khot, u la kyrpad ïa u Jisu ban pynkhiah ïa ka khun ka jong u. Une u briew u dei u Jairos, uba ka khun jong u ka la pang, ka la don ha tmier jong ka jingïap. Te ki paidbah ki la ïabud, ki la ïakyntur lem ryngkat bad u Jairos katba ki ïaleit sha ka ïing jong u Jairos lem bad u Jisu ban pynkhiah ïa ka khun ka jong u. Ha kata ka jingïaid lynti ka jong ki, la don sa kawei pat ka briew. Kata ka briew ruh kaba don ïa ka jingpang. Bad kane ka briew ka don da kawei pat ka jingpang. Ka dkhot kaba 25 ka ïathuh ïa ngi. Ka kynthei ruh kawei kaba don ka jingpang mihsnam la 12 snem. Bad ka la lah shah shitom bun kiei kiei ruh na kiba bun ki nongpynkhiah. Bad kaba la lah pynlut baroh katba don ki jong ka. Te khyndiat ruh em kam shym koit, hynrei ka la nang pang pynban. Ka briew kaba pang mih snam la 12 snem. Kane ka briew ka la ïohsngew shaphang U Jisu ba U Jisu u da ïaid lynti na kata ka jaka, bad kane ka briew ka la kwah ban ïoh ka jingpynkhiah na kane ka jingpang mih snam ba ka la shah shitom haduh 12 snem. Pyrkhat phi, ka briew kaba pang mih snam, ka briew kaba don kata ka jingmih snam na ka met ka jong ka. Kane ka jingpang kam dei ka jingpang kaba ki kynthei ki shitom, kaba ki don man la ka bnai. Hynrei kane ka jingpang ka dei ka jingpang kaba da ktah shisha ïa ka koit ka khiah ka jong ka. Ka briew kaba mih snam, ka briew kaba pang, ki briew kaba duna snam, ka rong jong ka snieh doh jong ki ruh ki long blad. Bad kane ka briew, kata ka jingpang mih snam jong ka ka la neh haduh 12 snem. Ka la pyrshang ban wad dawai na ki doktor, ki nongpynkhiah kiba bun, kiba pher bapher, ka la pynlut ïa ka spah jong ka, ka la pynlut ïa ka jingdon jong ka. Baroh katba ka don, ban wad ïa ka jingpynkhiah, ban wad ïa ka jingsumar. Hynrei kane ka briew kam shym la koit na kata ka jingpang mih snam jong ka. Kane ka briew kam lah ban ïadon ryngkat bad kiba ha ïing ha sem, kam lah ban ïashong, ban ïasah, ban ïalum lang bad ki paidbah. Namar la kheiñ ïa ka kum ka briew kaba tngit, la kheiñ ïa ka kum ka briew kabym khuid, bad kam bit ban ktah ïa kiwei. Kane ka jingpang ka lah ban ïabit lada ka ktah ïa kiwei. Yn kheiñ ïa ki ruh ki briew ba bym khuid, ki briew kiba tngit. Te kam lah ban ïashong bad ki, ka la hap ban pynïajngai ïalade na kiba ha ïing ha sem, hap ban pynïajngai ïalade na ka imlang ka sahlang. Kumba long ki briew kiba pang ñiang thohlieh, kane ka briew ka hap ban pynïajngai ïalade. Te kaei kaba pynlong ïa kane ka briew ban ïoh pat ïa kata ka jingkyrmen? Dei tang ka jingkyrmen ha U Jisu ba kan ïoh ïa ka jingpynkhiah. O ko ki lok ki jor, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha u Isaïah 59 ka dkhot kaba 2, ba ka jingbymhok jong ngi ka la pynïakhlad ïa ngi na U Blei, ba ki pop jong ngi ki la pynïakhlad ïa ngi na U Blei jong ngi, ba ngim lah shuh ban ïakynduh bad U Blei markhmat. Bad kata ka pop ka pynïajngai ïa ngi. Ha man ba ngi leh pop, ngi don kata ka jingsngew, ba kata ka jingsngewtieng ban phai sha U Blei, kata ka jingsngewtieng, ka jingsngew kyiuh. Kane ka briew kam lah ban ïashong lang bad kiba ha ïing ha sem. Namar kata ka jingdon jong ka ïa ka jingpang ka long ka jingpang bym khuid, kata ka jingmih snam ka jong ka. Hynrei ka don ka jingkyrmen ïa ngi iwei pa iwei, kita ki nongpop ba pynïakhlad da kata ka pop kaba ngi leh na U Blei jong ngi uba ha bneng. U Jisu Khrist u la wan na ka bynta ban ai ïa ngi ïa kata ka jingïadei biang kaba jan bad U Blei, ba ngi lah ban don ka jingïadei kaba jan bad U Kpa uba ha bneng. Ngi lah ban don ka jingïadei bad U Jisu Khrist dei lyngba ka jingïap jong u ha ka diengphna, lyngba ka jingwan jong u, ka jingsiewspah jong u ïa ngi. Ngi lah ban long biang kita ki paralok bad U Blei, kumba long u Abraham u paralok jong U Blei. Ka pop jong ngi ka la pynïakhlad ïa ngi na U Blei. Bad ka jingpang ka jingshitom ngi ïakynduh ha kane ka pyrthei dei namar ka daw jong ka pop, naduh ba u briew uba la thaw nyngkong ha ka kper Eden u la hap sha ka pop. Nga kwah ba ngin ïa phai ha kane ka khyllipmat na ka Salm kaba 38. Na ka Jingrwai Salm ka lynnong kaba 38, bad ngin ïa peit ka dkhot kaba 3. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Ym don ka jingkoit ha ka doh jong nga namar ka jingbitar ba ïai bat jong me, lymne ka jingkhiah ha ki shyieng jong nga namar ka pop jong nga. Ngi tip ba ka tynrai jong ka jingpang jingshitom ka dei namar ba u briew u la hap sha ka pop. U nongrwai Salm u David u thoh ba ym don ka jingkoit ha ka doh, ka mut ha ka met. Bad kata ka jingkhiah kam don ha ki shyieng dei namar ka pop. Kane ka briew, lehse ka lah ban dei na ka daw jong ka pop ba ka la leh. Ka ïakynduh ïa ka jingpang ka jingshitom kumba ngi i ba bun ki briew ha ka por jong U Jisu u pynkhiah ïa ki, u map ïa ki pop jong ki, bad ki ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka met ka jong ki. ka dkhot kaba 8 haduh kaba 11 ka ong kumne. Nga la tlot eh bad la pynlwet sat ïa nga. Nga la kyrhuh namar ka jingkhih ka doh jong nga. Ko Trai, ka jingkwah jong nga baroh ka don ha khmat jong me. Bad ïa ka jingud jong nga ym shym buhrieh na me. Ka dohnud jong nga ka tied, ka bor jong nga ka duh noh na nga. Wat ka jingshai ki khmat jong nga ruh ka la jah noh na nga. Kiba ïeit jong nga ki lok, bad ki lok jong nga ki ïeng kyrpang noh na ka jingpang sniew jong nga, bad ki kur jong nga ki ïeng jngai na nga. Ka briew kaba pang mihsnam 12 snem ka lah ban ïashem kajuh ka jingïashem kumba u nongrwai Salm u thoh, kumba u nongrwai Salm u ïashem. Haba ka pop ka pynïakhlad na U Blei, kata ka jingpang ka jong ka ha ka met ka pynïakhlad na kiba ha ïing sem, ka pynïakhlad ïa ka na kiba ïeit kiba thoiñ ka jong ka. Hynrei ka don ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong ka, ba U Jisu u wan ïaid lynti na kata ka jaka kaba kane ka briew ka don. Ka don ka jingkyrmen ïa ngi iwei pa iwei. U Jisu u don ha ka lynti ban leit pynkhiah ïa ka khun jong u Jairus, ban pynim ïa ka khun kata kaba la jan ïap. U Jisu u don ha kata ka kam ban pynim ïa kiwei ruh. Mynta ka sngi U Jisu u lah ban pynim ïa kiba bun ki briew kiba phai sha u. Kumjuh ruh U Jisu uba pynim ïa kiba bun ki mynsiem u lah ban pynim ruh ïa phi ïa nga mynta ka sngi. Lada ngi phai sha U Jisu, lada ngi ai ïa ka jingim jong ngi sha u, u lah ban pynkhiah, u lah ban pynjem ïa ki jingpang ki jingeh ki jong ngi. Ngin ïa phai ha ka lynnong kaba 5 na Markos. Ngin ïa peit na ka dkhot kaba 27 bad 28. Haba ki la ïohsngew shaphang U Jisu, haba ka la ïohsngew shaphang U Jisu, ka la wan hapdeng uta u paidbah na shadien, bad ka la ktah ïa ka jaiñkup jong u. Naba ka la ong, lada ngan shu ïoh ktah tang ïa ka jaiñ jong u ngan sa ïoh khiah. O, kane ka briew ka la ïohsngew shaphang U Jisu, ka la bna shaphang U Jisu ba u wan ïaid lynti na kata ka jaka. Ka la ïohsngew ba U Jisu un wan na kata ka jaka. Ka jingkyrmen ha ka dohnud jong ka ka la thang rhem. Ka jingkyrmen ha ka dohnud jong ka ka la pluh ba kan ïakynduh ïa U Jisu mynta ka sngi bad kan ïoh ïa ka jingpynkhiah na u tang da kaba shu ktah ïa kata ka rmiang jaiñ ka jong u. Hato ngi don ne em kata ka jingkyrmen, hato ngi don ne em kata ka jingthrang ban ïohi ïa U Jisu, ban ïoh ktah ïa U Jisu da kaban shu kner ïa ka kti ka jong ngi sha U Jisu ban ïoh ïa ka jingpynkhiah? Kane ka briew ka don tang kata kawei ka jingkyrmen, ka don tang kata kawei kata ka jingngeit, tang da kaba shu ktah ïa ka rmiang jong ka jaiñ jong u, kane ka briew ka la kyntur hapdeng jong u paidbah ba bun balen ban ïakynduh ïa U Jisu. Kane ka briew kam kheiñ ïa kita ki jingeh, kita ki dieng pynkiang kiba khanglad ïa ka ban leit sha U Jisu, ban ktah ïa U Jisu. Ki don shibun ki dieng pynkiang haba phi bud ïa U Jisu. Ki don shibun ki jingkhanglad haba phi thmu ban wan sha U Jisu. Ki don shibun ki jingpynshoi, ki don shibun ki jingkhanglad ïa ngi lada ngi wan sha U Jisu. Hynrei kumba long kane ka briew, ka don kata ka jingngeit ba kam shym kheiñ ïa kita ki dieng pynkiang, ïa ka jingkren jong ki briew, namar ka long kata ka briew kaba tngit, ka la don kata ka jingpang mihsnam. Hynrei ka la ïatur shakhmat, ka la kyntur ban ïakynduh ïa U Jisu, ban shu ïoh ktah ïa kata ka rmiang jong ka jaiñ ka jong U Jisu. Ko ki lok ki jor, don shibun ki dieng pynkiang ban bud ïa U Jisu. Hynrei to ïai tur da ka jingngeit sha U Jisu, to ïai phai sha U Jisu, to ïai bud ïa U Jisu. Namar ka don ka jingpynkhiah ïa kita kiba ngeit ha ka kyrteng ka jong u. Ka don ka jingpynkhiah ïa kita kiba bud ïa U Jisu, ki jingpang kiba har rukom. Ban ïoh ktah ïa U Jisu ka long kaba kordor haduh katta katta. U Jisu un ym klet ïa la ki jong ki briew, kita kiba phai sha u da kata ka jingngeit, kita kiba thrang ban ïohi ïa u. Ki don shibun ki jingkhanglad, hynrei wat kyrtiang dien, wat nym sangeh na ka ban phai sha U Jisu. Kane ka briew lada ka ktah ïa kiwei ki briew, lada ka ïabit bad kiwei ki briew, kita kiwei ruh Ki lah ban long kita kiba tngit bad yn kheiñ ïa ki ki briew bymkhuid. Hynrei kane ka briew ka la leit ban ktah ïa ka jaiñkup ka jong u Jisu. O, kata ka jingktah da ka jingngeit ba kane ka briew kan ïoh ïa ka jingkhiah. Dei tang da ka jingktah ïa u Jisu uba long uta uba khuid. Dei tang ha u ba kane ka briew ka lah ban ïoh ïa kata ka jingpynkhiah kaba janai. Dei tang da ka jingktah ïa u Jisu kan ïoh ïa ka jingkhiah kaba pura. Lada ka ktah ïa kiwei kiwei ruh kin long kita ki briew kiba tngit. Hynrei dei tang u Jisu uba long U Blei ha ka doh, uba wan sha ka pyrthei, uba lah ban pynkhuid ïa ka na kata ka jingpang ka jong ka, uba lah ban pynkhuid ïa ka na kata ka jingtngit na ka jingim ka jong ka. Dei tang u Jisu uba lah ban pynkhuid ïa ngi na ka jingtngit jong ngi baroh ha ka jingim ka jong ngi. Ka kitab Malakhi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 2 ka ïathuh ïa ngi ba ka don ka jingkyrmen ynda un wan uta u Trai jong ngi. Ka Baibl ka ong kumne, hynrei phi kiba sheptieng ka kyrteng ka jong u, kan mih ka sngi ka hok bad ka jingpynkhiah ha ki thapniang jong ka. Lada ngi pule ha ka ktien phareng ka ong ba ïa phi kiba sheptieng ïa ka kyrteng jong u, ba un mih u sngi jong ka hok bad ka jingpynkhiah ha ka kyrteng ka jong u. Nangta ka ong hangne, bad ka ong hangne, phi kiba sheptieng, kan mih ka sngi ka hok bad ka jingpynkhiah ha ki thapniang jong ka, ha ki thapniang jong u. Bad phin ïoh mih shabar, phin run siat kum ki masi ba bsa ha ïing. Ka don ka jingpynkhiah ha ki thapniang jong u. Ïa kata ka jingpiar jong kata ka jaiñ, ka trai jong kata ka jaiñkup ka jong u Jisu. Kaba ka Baibl ka ong hangne kata ka jingpynkhiah ha ki thapniang jong kata ka jaiñ ka jong u. Ba u Jisu u wan sha ka pyrthei, u dei u nongpynkhiah ïa ki briew na ki jingpang ki jingshitom kiba pher kiba pher. U Jisu u lah ban pynkhiah ïa ngi na ka jingpang pop ki jong ngi. Te kane ka briew ka ïoh ban ktah tang ïa kata ka rmiang jong kata ka jaiñ, kaba long kata kaba ka Baibl ka kren. Bad ngi tip ba ha ka Baibl ba kata ka jaiñkup ka thew ruh ïa ka jinglong ka jingim jong ngi. Suk kita kiba ri ïa ki jaiñkup jong ki bad kiba pynkhuid ïa ki jaiñkup ki jong ki, kaba mut ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Lada ngi peit ha u Isaïah ka lynnong kaba 64, ka dkhot na kaba 6. Ngin ïa phai na u Isaïah ka lynnong kaba 64, ka dkhot ha kaba 6, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Naba ngi baroh ngi la kylla long kum u bymkhuid, bad ki hok jong ngi baroh ki long kum ka jaiñ kaba bit tngit. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba baroh na ngi ngi la long kita ki briew bymkhuid, bad ka hok jong ngi ka long tang kum kata ka jaiñ kaba bit tngit. Kane ka briew ba ka jaiñ kaba ka phong, ba ka jingpang mihsnam jong ka ka la khleh ha kata ka jaiñ, ka la long kaba tngit. Te kumta ka hok, ki jingleh jong ngi ki briew baroh ka long tang kum kata ka jaiñ kaba bit tngit. Hynrei lada ngi shah ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi ba un pynkhuid ïa ngi na kata ka jingtngit ka jong ngi baroh, ngin ïoh kein ïa kata ka jingpynkhiah jong ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi kaba dap da ka pop. U Jisu un weng ïa ki pop na ka jinglong ka jingim ka jong ngi. Ngin ïa peit ha ka dkhot kaba 29, ka ong kumne. Te kumne ruh kata ka jingkyrsoi ka snam jong ka ka la rngat noh, bad ka la sngewthuh ha la ka met ba ka la ïoh khiah na kata ka jingpang shitom. Kane ka briew haba ka la ïoh ktah ïa kata ka jaiñ jong u Jisu, ka la sngewthuh ba kata ka jingmih jong ka snam kaba tuid, lehse haduh ki kjat ki jong ka kaba mih kata ka snam, ka la sngewthuh ba ka la rngat noh. Ba kam don shuh kata ka jingjaw snam kaba mih na ka. Kam don shuh kata ka jingmih jong kata ka snam, ka la sangeh noh hi shisyndon mar shen ïoh ktah ïa ka jaiñkup ka jong u Jisu. Ainguh ïa U Blei ba u Jisu u don kata ka bor ban pynkhiah wat tang lada ïoh ktah ïa ki rmiang jaiñ ka jong u. O kito kiba don ka jingngeit kum kane ka briew, shisha kin ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka jingim ka jong ki da kaba phai sha u Jisu, da kaba khot kyrpad ha ka kyrteng ka jong u, da kaba don kata ka jingngeit kaba kum kane ka briew kaba pang mih snam, ngin ïoh ïa kata ka jingpynkhiah. Te U Jisu kumne kumne ruh u la tip ba kata ka bor ka la mih noh na u. Haba u la phai hapdeng uta u paidbah, U Jisu u la kylli, "Ei ba ktah ïa nga?" Ki synran ki la jubab, ki ong, "Kat une u briew, kat une u paidbah te ki dei kine keiñ kiba ktah." Hynrei U Jisu u sngewthuh ba kata ka jingktah ka dei ka jingktah kaba pher. Kam dei kaba shu tyngkhuh, kam dei kaba shu ïakynduh, kata ka jingktah kaba shu kynduh. Hynrei kata ka jingktah kaba da don kata ka jingpynkhiah, kata ka jingktah kaba da pher na ki jingktah baroh. Hynrei kata ka jingktah jong ka briew ka la pynkhiah ïa ka. Haba ka la ktah ïa ka rmiang jong ka jaiñ ka jong U Jisu, te hangta U Jisu u la ong, u la khmih baroh sawdong ban ïohi ïa kata kaba la leh ïa kane. U Jisu u la kylli ïa kane ka jingkylli, ym ba um tip ïa kata ka briew. U Jisu uba tip ïa kato ka briew, ha ka Gospel Ïoannis ka lynnong ba 4 shiphang, u lok jong ka kato ka nong Samaria, u tip ruh ïa kane ka briew. Hynrei U Jisu u kylli ïa kane ka jingkylli ba kata ka briew kan ïathuh da lade ïa kaei kaba U Blei u la leh na ka bynta jong ka ha kata ka sngi. Ym don kaei kaei ruh kabym tip da U Jisu ha khmat jong u. Ym don kaei kaei kaba ngi lah ban buhrieh na U Jisu kaba um tip. Hynrei U Jisu u tip lut ïa kiei kiei baroh. U tip lut ïa ka jingïashem jong kane ka briew. U tip lut ïa ka jingeh, jingjynjar jong ka ba ka mad. U Jisu ruh u tip ïa ka jingeh bad ka jingjynjar kiba ngi mad mynta ki sngi. Hynrei u kwah ïa ngi ba ngin wan sha u ban ïathuh sha u da ka jingngeit ïa kita ki jingïashem ki jong ngi iwei pa iwei. Hynrei kata ka briew da kaba sheptieng bad kaba khynñiuh ka da sngewthuh ïa kaei ba la leh ha ka. Ka la sheptieng ba ïoh U Jisu un mai ïa ka. Ka la sheptieng ba ïoh U Jisu un kren da ki ktien kiba eh bad kiba khor ïa ka. Te ka la wan bad ka la dem ngon ha khmat jong u bad ka la ïathuh ha u ïa kaba shisha baroh. Kane ka briew ka la ïathuh lut ïa ka jingïashem jong ka ki 12 tylli ki snem ba la ïaid ba shadien ba ka la ïashem ïa kane ka jingpang ka jingshitom. Ka la leit sha kita ki nongpynkhiah, ka la lut ka spah ka phew jong ka. Ka la ïathuh ïa U Jisu ïa kaei kaba la jia ha ka jingim jong ka. Hato phi nud ban ïathuh ha U Jisu? Hato phi kloi ban ïathuh sha U Jisu ïa ka jingïashem ka jong phi khlem da sheptieng ban ïathuh? Lada ngi la leh ïa ka pop, lada ngi la leh ïa kano kano ka kam kaba sniew, lada ngi don kita ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi, ïathuh sha U Jisu. U Jisu un ym mai ïa phi, U Jisu un ym kyntait ïa phi da lei lei. Hynrei U Jisu u dang ap ïa ngi bad un ap bad un pdiang sngewbha ïa ngi, u dang ap ïa ngi bad dang plie kata ka jingkhang ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ïoh mad ka jingpynkhiah, ba ngin ïoh mad ka jingim kaba thymmai ha U Jisu. U la ong te ha ka, ko khun, ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha, to khie leit ha kaba suk bad to long kaba khiah bha na ka jingpang ka jingshitom ka jong pha. U Jisu u la ai ka jingkyrmen ïa kane ka briew ryngkat bad ki ktien ka jong u. U Jisu u la pynkhiah ïa ka ryngkat bad ka kambah ha kane ka sngi. O, ym don kaei kaei kaba ym lah ha khmat jong U Blei. Ki jingeh kiba ngi kynduh, ki jingpang ki jingshitom ha ka jingim ka jong ngi, to ïathuh sha U Jisu, wan sha U Jisu, ka por ka dang don ïa ngi bad ka lad jong ka jingisynei ruh ka dang khang, kam pat khang ïa ngi ba ngin wan sha ka khyrdop jong ka jingpynim ka jong U Jisu. Kane ka briew ka la ïoh ïa ka jingim kaba thymmai ha U Jisu ha kane ka sngi, haba ka la ïoh mad ïa kata ka jingpynkhiah ka jong u. Ka don ruh ka jingtrei bor ba phylla ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi ïoh mad ïa ka jingpynkhiah. Ki kam ba ki jia ha ka jingim jong ngi, lada ngi don kata ka jingngeit kum kane ka briew. Lymda ngi don kata ka jingngeit, ngin ym lah ban ïoh mad ki kam ba ki jong U Jisu. O, ngi la ïohi ïa kane ka briew. Kane ka briew kam shym don, kam dei kaba paw kyrteng ha kane ka jingïathuhkhana. Hynrei ka jingïashem bad ka jingngeit jong ka ha U Jisu ka long kata kaei kaei kata kaba khraw, kaba ngin nang kum ki Khristan ban don ïa kata ka jingngeit kum kane ka briew. Wat la phim long ki briew kiba pawnam ha ka balang, ha ka imlang ka sahlang, hynrei U Jisu u tip ïa phi da ka kyrteng. U Jisu u ithuh ïa ngi, U Jisu u ithuh ïa phi, hangno hangno ba phi don. Kaei kaba kongsan eh ka long ka jingngeit jong phi ha U Jisu kan pynkhiah ïa phi. Wat la dei ngi la kyntait da ki briew ha ka imlang sahlang, ngi bud ïa U Jisu, hynrei U Jisu un ym kyntait ïa phi da lei lei ruh. O, kane ka briew ka ïakynduh ïa ki jingeh namar ka jingbun jong u paidbah. Ngi ïohi ba kane ka briew ka ïakyntur sha U Jisu bad ka ïai bud ïa U Jisu tang ban shu ïoh ktah ïa ka jaiñ ka jong u. Kumta ruh ki don ki jingeh, ki jingpynkiang kiba khanglad ïa ngi ban wan sha U Jisu, hynrei ïai tur sha U Jisu, un pynkhiah ïa ngi na ki jingpang ki jingeh bad na ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi, tang ban ïoh ktah ïa U Jisu, tang ban ïashem bad U Jisu, tang ban ïoh ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi ka la biang. Ki jingeh ki jong ngi kin ym lah ban khanglad ïa ngi lada ngi don kata ka jingngeit kum kane ka briew. U Jisu un ïarap ïa ngi, U Jisu un ai bor ïa ngi, U Jisu un pynkhiah ïa ngi. Ka jingim jong ngi ka la long kaba tngit, ka jingim jong ngi ka la long kaba jaboh, ka jingim jong ngi ka la long kata ka jingim kaba thala. Ka hok jong ngi ka long kum ka jaiñ jot, kiei kiei baroh kiba ngi leh ki long tang kum kata ka jaiñ kaba jot, ka jaiñ kaba bit tngit. Hynrei U Jisu u lah ban pynkhiah ïa ngi. Kane ka briew kaba pang mih snam ka la ïoh ïa ka jingpynkhiah na U Jisu. Hooid, ka don ka jingim ha ka snam, kumba ka kitab Leviticus 17:11 ka ong ba ka snam, ka don ka jingim ha ka snam. Wat la da U Jisu um pat phlei snam ha kane ka khyllipmat, hynrei U Jisu u la map ïa ki pop jong ka, u la sait lypa ïa ki pop jong ka ruh da ka snam ka jong u. Ka don ka jingim ha ka snam ka jong U Jisu, ka don ka jingpynim ïa ngi da ka snam kaba kordor ka jong U Jisu. Bad ngin ïoh ïa kata ka jingim kaba thymmai, kata ka jingim kaba la dap da ka jingkyrmen. Ngin don ïa kata ka jingim ha U Jisu. Ngin ïoh ïa kata ka jingim kaba thymmai ha U Jisu. Kam pher ngi la ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun, kiba bun bun snem lehse kiba bun bun bnai ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei phai sha U Jisu, wat ai ba kita ki jingeh kin khanglad ïa ngi. U Jisu u lah ban pynkoit pynkhiah ïa phi. Aiti ka jingim sha U Blei, aiti ka jingim ka jong phi sha U Jisu ha kane ka khyllipmat. Khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u. U Jisu u don ha ka kam ban leit pynkhiah ïa ka khun jong u Jairus. Hynrei um shym la klet ïa kata ka briew kaba u ïakynduh ha lynti. U Jisu, kumba la ong mynne, u don ha ka kam ban pynim ïa kiwei pat, u lah ban pynim ruh ïa phi bad ïa nga ha kane ka khyllipmat. U Jisu u lah ban pynim ïa ngi ha kano kano ka por kaba ngi phai sha u da ka jingkylla kaba mut. Bad ka jingngeit jong phi ha U Jisu kan pynim ïa phi. Phin long u briew, phin long ka briew kaba thymmai ha U Jisu naduh kane ka khyllipmat shakhmat. U Blei un ai bor ïa phi ba phin long kita ki nongbud ki jong U Jisu. Un kyrshan bor ïa phi kumba u la ai bor ïa kane ka briew ba ka bor ka la trei phylla ha ka jingim jong ka namar ka jingngeit jong ka ha U Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ha kane ka khyllipmat ngi ainguh ïa me A Trai namar ka khubor ka jingïeit ka jong me ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba thymmai kum kane ka briew, wat hapdeng ki jingeh kiba bun. Ïarap bad ai bor ïa ngi ba ngin kyntur ban ïoh ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Pynkhiah ïa ngi iwei pa iwei na ka jingpang ha ka jingim jong ngi, na ka jingpang pop ruh A Trai. To sait ïa ngi da ka snam ba kordor U Jisu, naduh mynta sha ki bymjukut ha la karta ruh. Amen.